Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Keyboard, guitar, western vocal, Indian classical vocal, Khasi instruments bad Khasi vocal. Ki khynnah kiba 7 snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Ha ka jingïasakhi lang jong ki nongïalam jong ka party UDP ryngkat ki nongkyrshan bad ruh ki paidbah shnong jong ki artylli ki shnong kiba hapoh ka Nongpoh constituency, kiba kynthup ïa ka shnong Jermanai bad ka shnong Diwon kaba dei ka shnong jong utei u MLA ka Nongpoh. Hynnin ka sngi kata ha ka 17 tarik u bnai Ïaïong 2023, u MLA ka Nongpoh constituency u la leit pynïakynduh bad ai ïa ka jingkhublei kaba kyrpang halor ka jinglah jong ki ban ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah ha kane ka election MLA kaba dang shu dep, kaba kitei ki artylli ki shnong ki ïoh ïa ka kyrdan kum ki shnong kiba la bun tam ki vote haba kheiñ da ki percentage ha ka rukom ai jingkyrshan ïa utei u nongmihkhmat paidbah uba ka Nongpoh constituency ka dang pynjop biang ha kane ka sien jied nongmihkhmat. Nalor kitei ki jingleit ai khublei, u Bah Mayralborn Syiem uba dei u MLA u la ai ruh da ka song pisa ryngkat ka memento sha kitei ki artylli ki shnong, ïa kaba utei u MLA u la leh ruh sha kiwei kiwei ki shnong kiba la ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah kiba une u MLA u la dep ban pynlong ïa ka jingleit ai khublei kyrpang. Te ngi lam da ka jingsngewkmen kaba khraw bad ka percentage kaba la ka Diwon ka dei 63.7%. Kata ka dei ka percentage kaba ngi ïoh na kane ka polling station. Wat hapdeng ki jingeh kiba bun, ki jingpynthame kiba bun ruh, ki wan ïa la kren. Ki jingthama, ki jingshah kren, ki jingshah tu, ki jingshah kren, ki jingshah tymnoh, ki jingshah ñiewbeiñ ïa ki nongkyrshan, ïa nga ban dei ki la kren, nga dei ki la kren. Ki jingshah kren, ki jingshah tymnoh, ka wan ki jingshah. Hynrei ngi sngew burom, ngi sngewkmen, U Blei u shong lad ïa no. Bad phi, ki paidbah nongshong shnong, phi shong lad ïa no. Wat hapdeng ki jingpynbiang kiba bun kiba ngi shem. Wat ha kher ha kher, ki don ki shnong wat tang ki 4 unit ki ïoh ki. Haduh. Ki don ki rangbah shnong kiba kham. Ïoh ki 4 unit. Rangbah ba ïoh, rangbah ba ïoh, samla ba ïoh. Ngi ki shnong kiba long kita. Ïoh haba dei 4 unit. Ki don ki rangbah shnong kiba ngi kynduh da la kut election, nga mynta la kut election da long la 4 unit nga ha la no. Ngi mut dei 4 unit mynta. Macam tak election ni chah. Baru kita chah. Te ngi mut dei 4 unit rupa mynta. Na ba su ba rupa mynta. Jingeh ki don shibun. Ngi sngewburom ha ki polling station kiba kum kita. Wat ha ka unit jong ki ba bom, dei tam. Ïa nongtrei. Dei paidbah ai. Hangne ruh sngewthuh. Haba u khun u mih na la ïing, kim ju kwah ba u khun u mih ryngkat bad ka mynsiem jong ka jingsngewrem. Wat lada u poi hapdeng ka thok. Hynrei ngi kwah ba ki khun ki jong ngi kin mih na la ïing la sem ryngkat da ka mynsiem kaba sngewkmen, da ka mynsiem kaba sngewskhem, da ka mynsiem kaba dap jingkyrmen ruh. Nga ngeit skhem ba kane ka jinglah ka jong phi kum ki paralok nongshong shnong ban ai ïa kane ka namtam, ka ai mynsiem ruh shibun ïa i Bah Mayralborn Syiem ba i dang ïoh mynsiem ban trei kumno ban ïalam ïa ka Nongpoh constituency, ïa ka Ri Bhoi District kaba ïeit ka jong ngi bad ïa ka jylla ngi baroh kawei. Ka jinglah jong uno uno u briew kam shong eh tang ha uta marwei. Hynrei ba kongsan ka long ka jingai mynsiem, ka jingai buit, ka jingai bor lang jong ngi iwei pa iwei. Kata kan kham lah shibun ban trei ïa kano kano ka kam. Namar lada ngi don tang ki jingïakynrum kynram lehse kan don ka jingduk mynsiem kaba khraw. Te kata nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang